to the eternal road. Ipriya semua bahai pi baru hakani ka par sa isen pat haka kerteng ka batyang tam ka jong uji Jesus Christ unong pen emjengi. Ni alum lang hakani ka par sa isen pat hakani ka jing shakri ka bangi khot ka panel forum. Bat nganget bona pre jong pi pilaya ap shishai kani ka jing shakri. Namar ba ngilayo I haki comments ki babun pi pilaya tho bat pilaya karpat shishai ki pastor bat kino hikai bekin yo ban ya lumpiang sa shisen pat ka ban yo ban penshai nakakting ka jong ublay. Ya kaban yo ruban ai ki juba bi ki jingkeli ki jong pi ki babun ki bla shon ji shai ka jing bo je perkhat ka jong pi ya ka jing em ka jong pi ka ba man ka sngi ka jing em ka ba marmet ka bai dei ba ka long yen ka long sem ka jong pi ka bai dei ba ublei ka bai dei ba ka khting ka jong ublei bat ni ai ku blei ha ka ni ko poi pi baro ki ba ya don reng kat lam bat ngi ngat kat ba pi yai ne ha ka ni ka jing shakri bat pin yo ban snap ya ki ni ki jingkeli ba ki ni ki juba pin long shisha ki bru ki bla kerku but kibla san shisha hakak tinga jong ublay ru. Kublay shubon pastor kina hikai ba pi pelait biang ka por sa isen pat ka bandon rengkat bat ki brio ki jong ublay hakani ka por ki be lumlang bat ngi ka ban shakri yu utrai lungba kani ka jing shakri. Te shopping ni ban shem ka jing klina pi pastor begino hikai namar ka de ka tinga jong ublay ka bangi ya wan ban ya shonglang ban ya ngap. Tinga syukwa ban aisha shapi ya kani ka jingkeli ka ngishim na kini ki comment section ka bayadai bat ka ktien ka jong ublay. Tingin sedang syua da kini nganget. Ka jingkeli dan balak keli hang ni iong pastor ngau bahase ngakwa ba pin pensyai manu balak tho ya ka kitab jingken. Nah, setelah tak jingkeli ka khamsuk ka ban coba la tho do Moses. Nya ban kan mau kini gawai santali ki kitab lakhot eka ka Pentateuch lan eka Torah kata kadai ka Genesis, Exodus, Leviticus, jingkhen bag Deuteronomy baro santali ki kitab la tho yaki da u Moses kan mau ba santali kitab lakhot eka ka Torah lan eka Pentateuch Kublay shubon pastor te ngangai pila yo jubab umdei tangka jingkhen de Moses ulat tho kini ki santli ki kitab. Besibun mes. Nak pernah jumpa kita pet, belum jumpa dan dia kapor. Lara fikir apa bentuk company yang kata, habis buskul jumpa yang kata harus jumpa. Tingkat ngewer fikir kumsu orang kata. Iman. Kublay shubon pastor fair. Karisha namar bune ki jingkeli na katinga jong ublay. Handai lada filong shisha ki beri ki batrang. Ya katinga jong ublay. Sa isin kumbaongi pastor pila banuan banan role ya lede ha ka Bible school. Kublay shubon pastor. Di sakawai ru ka jingkeli ha kani ka por ka bayade biang bat ka katinga jong ublay. In dan pat sa iway ikeli ang pastor ngamla ban ngautu ya ka katinga jong ublay namar kat kum Matthias lenong ban ningkong dekot ba kan riu hang ni la batai ba u Joseph ukun u Jacob hanrei halukas pat kalenong ka balai dekot arpulai koong hang ni pat mdei shu kun u Jacob te ikwa banshai namar le se ikulmar yung hakaway ka gospel ong kunjungta hakaway par ka gospel ong kunjungta Ka jubab jong kani ka den kawai ne ka jing kai bala da bihikai ha kani ka lamba ka jing kren ha ka healing service ngin bu ya ka link sa page pat ya to ka jing hikai mangin tip syapang ka jing her pateng ka topik ka de ka jing her pateng pinda page jang tu ngai pila la masung tu te ngangai fila shai pi ba fila ban let biang syaka YouTube ko potnet kata ka jing her pateng jong u Jisu hang ta pila shai ba manu bade kupa jong u Joseph tingin lepat hagini ka por ban shimi ka jingkeli dan iwe bala keli hang ni yung balay habban long Kristan but balay habban penbaptis. fingi syakriu blay em bula mi ipan ki blay baro em kil ayap ki don jakatap jong kiru don bam tip hiru blay sya thau hiru don hi tagadai kata ujisu de historical figure ki way em ki myth ki bla shu thau la ne ki bla shu ong danore Reu Jisu udai bla dep im bla dep wan sini seperti ba im shisha menshua
baru belayap baru bela mi ipat baru im hadu mentah baru udan hang ni tak ada ngi syakri u belai uba im tadi yang ta ladang im syakri u belai uba im ngin syakri no pat tadi yang ta balai bangi long kristan kadau ka long bau kris utan yang syaga jing it kecong o dan bala ban it yang ko bala it utrai dan bala sacrifice syaga jing im kecong o komba la sacrifice with Jesus kiwi kiniam ki ong phiap ai la jong ka snam phiap ai la jong ka jing im phiap ban le gini kita in Jesus dei ma ong ale mangan ta jong phi badai tang hau Jesus ru ngadang dep keren kata ke subject mana kata balai ba Jesus pendat biang ke skor ke jong malkhos kadau ka long la dau Jesus klem pendat ke skor jong malkhos i Petrus neng kong hi ban let kamut mdei tang laiteli giding phana di sauteli giding phana but way na kita undai Petrus andre habo Jesus pendat itu ke skor jong malkhos upendat em kendang bagi ta kinong keno kinom dan saki satar ni sabut wala da kila i makana wala dekut makana ke skor u Jesus em usim ke skor pendat biang pada pendat mom dan saki syo mdan sabut syo tade yang ta em u Petrus ulat te ulat de ban yap namar ba ulale ta kam ke basnio kalau dia ke crime kalau dia baik ka ba kumbaong sani attempted murder te attempt to murder tade yang ta kat kum ka anya tu ka por marmal khos ru di supaya rang ba ubadana ka bor de tu dia ban yap Petrus ru ni namar ba jisu je Petrus usim tu ke skor pendat biang bit biang tade yang ta la da gini supaya ki ong ni pendukut di skor ong hang no ke evidence ba kata ka de ke jisha em balai bau jisu le kata upen paru ia kata ke jing trai ke jong ke bahadian bada kasnam ke jong em kasnam jisu ba kasat yangi em kasat hadu kata ba mdan evidence syo sipang ka pop de usat yangi bat kanom dan syo kasabut bangi dikinong pop tade yang ta ladang imbut kum yu jisu ten but yan do pan ta ba pen baptis ba kadai kata ha pen baptis dan kamen pen baptis mdai bangilit sum ngilit pen baptis u jisu hikai kata marga jing pen baptis kadai kata ia ka jing pendap ia ka hokbar ngile ia kata ban pen i mdai tang sika perthei mdai tang kadak ba pau sabar ngile ia kata namar kadai ka hukum ke jong o bat kata kadai ka bau jisu rule ngir gi haban le namar kadai ka jing pendap ia ka hok baro ka jing sakhi om tang khmat ke jong briu hnrei kajing sakhi khmat ke jong blai ya ka bau blai na beneng ngai upha u man sem ba khoi bat u da pen scam yu ta briru da ka bau ong uni le ni kani kalong ka khon jong ha ka banga it ngo ba e om tang yu jisu de yangi baro ki ba ko ngo ya u kan aku blai shiboni sardoni dan hekaban ong i Kebersibun di kongros bapenia di ketika iyo badi pi barok mo bapi dan nang ni bapi wan mo bania sa skor ni ki waki jingkeli jong pi ki sa skor magi bangi juba pi sa skor ki juba te kata ke jingkeli ke badai mo bai pastor explain sepang jisu bahagi di segi pilak banlap po social media udon uwe u professor ude Christian professor ta bod ni di bawat bania sepang religion mo ka jingwat bania sepang kinyam barok badan hang ni hapo perthai bat ba ha kata ka thesis ba tho bat ulapan mi kata bat uang kini kikintian bahaman kanyam ka badan hang ni hapo perthai baru ki jatnyam kadan bet hi kata ka jingkran sepang uji sukres ka kam tho apa ka kerteng uji sukres rekei bale uji su padam baru ka tholet ya kata ki ong bapin nget ya utau blakha na kata ka thesoti bat utau ndei ublei jengpi bat utau on sya peniap bat nang ta de on sami pat hadin laisngi berkata kata plainly and clear bet hapo kata ka sluk jongki bat kim junut ban sei ya kata namar kitip lana ki sei madan ya kata ke pembuat kala du jat sendan bat kamdi tang kata hab ki we pe ki jat nyamro bah wat ka nyam tenrai jongi pastor bantei ru idang dap hikai kata hapo ka isam bar ka nyam tenrai ro kadan sipang kata ka jinget yong uji sukres ne kamdan karteng uji su hari ka description lan ka jingbatai sipang uji sukres kadan nadong sedang mangipat ki bagi ong ilan di bingdi kristan hakade ka Bible par ka tholut basya phang tau jisu bat nang ta de kada batai pat ka kerteng hoy ka testament berem kam batai ya kata kerteng hari ka testament batmai ka batai
Wat ki jiu ru haka jinget ki jong ki jiu. Mau pendapat mentali sibun ba kam tam pertai social media menta. Kidan sibun ba kini kirabai ki belas dang ban mi pertai bat makiru ki pensai dak tak jing pensai ki jong ki ban pen i ba ujisu umdei ublai. Wat ke Isaiah san pulai ru ki ong ba umdei ujisu Kris na ki kran chipang usim Hezekiah na ki ong kumta de. Ti iwat ya ka ba kran chipang ya kata ka si Isaiah san pulai ki penyasno ya ladiru ba ki ong kadi ka jat benriu jong ki jiu. Bala penyasriem ya kata ka ba tho Isaiah san pulai. Bat ki khamshem ya kata ban ong bade uji Sukris. Ti hanre haba ngipat kum ki ba nget hau uji Sukris ladang i puli pat ye kata ka jing patai. Ka bala tho ha ki jing tho jing ki jiuru ngitip ba kata dei bet uji Sukris. Tingi i ba syapang uji su ha baro ki jat nyam lani ha baro kita ke jing mani blai wat ha pedeng jong ki nong mani ksuadru. Pinum syamra wa kita ki anti leba persya abet hari baro pin lab bet bedei bet tang anti Christ bet balong persya bet yau Kris. Pinum syam badong bedei persya ye kita ki wei pat ki blei jong ki wei jat nyam. Tetang hang tarung i ba wat ksuadru lani usaitan ru upen sisa te ba uji su di blai. Te balai namar hang tang Yesu tu wat usaitan ru ukwa ban pen tho bria ya ka Bible. Hari pen tho bria ki wei pat ki jing tho. Tetang hang tarung la ban su tu ba uji su di basisa. Dia kata ka jingkeli hab ban long Kristan, ngamla badong hab ban long Kristan, hari hab ban nget yuji supat. Namar kali ke kentin Kristan ru klam ai daki banget, ke kentin Kristan la ai daki banget. Mau pila ban syam kita kam apostol makhadwe, la kran hang ta daki brio ki basyong hapo Antiok. Mau kita ki brio ki kran sipang kata kerteng ki ong Kristan. Mau te kali kentin Kristan lawan da kata kentin Kristianos. Kristianos ke bemut kena kentin Greek berkata la they followers of Christ. Ti kata ke kentin Kristianos ki ai hadin. Hari syuai kata pat la ai kata ke kerteng la kran da kita kinong Antiok bat la itu ye kita ki banget ha kata kapor ki ong bakini ki de kita ki little Christ. Mo ki Chris bered. Ti ka bumut yu tau Chris bered. Te kani ke kentin Chris bered little Christ kata am kam de ke kerteng ke baki khot ye mo kadi ke kerteng si. Te ke kerteng Kristan ningkong haka snong Antiok. Haka snong Antiok kadi ke kerteng si. Balasi dah kita kibriu bamnget ya ki Kristan. Namar hak ta ka jakal jalap do Paul badu Barnabas. Te kum ta hak ta ka snong bah bagi ibe kibriu kelas dang ban kelas ya kata ka jinget ke batemai. Te kimdang ban khot kumno ikini ki khot da kata kentien ka be ki ong Krisret. Mo Krisret kisi ta Krisret. Balapen sapriang kita kerteng suki-suki handai andalayat katukan ni ki century pat layak katukan ni spa asnam. Hang ta pat laai pat kerteng lapan kelano Kristianos anda bala pediang pat ba daki banget. Namar ki banget hi ki ba pediang kita ki briu jong kelenti ki pediang kita kerteng Kristan. Bara bagi la pediang kita kerteng Kristan te suki-suki haka dictionary ke jongki lasdang ban at ya kani ke kerteng ke batmai Kristian bagi penkelano ai kata ke ketin Greek ki ano Kristianos. Kisim no nakakata ke Kristos ke bekerteng jong uji Sukris ubal asle bat ki ai kata kerteng Kristianos lani ke boong ta followers of Christ. Hari ningkong du ke jengmut jong kai ke kata little Christ bat kata ke kerteng si ya ki banget. Jadi nomor kata ngihap ban nget hau uji Sukris. Nomor babun ba ki beri ki laban ong beli di Kristan hari kim nget uji su. Te ke bakoksan ke dei bangin nget ke dei bet hau uji Sukris ke jing pen kam dei ha kerteng Kristan ke jing pen ke dei ha kerteng uji Sukris. Te katakan ke de ba ngidan kam ban soto enget kata ka jingkeli ba pipi keli ka jingpen baptis nganam kata asu pastol ada ban batai ritai tai jingpen syai ke bade sipang kata ka jingkeli ba balai uji Sukris ko besibon sardon kar finang kren nang to kapan kan mau yang ba kata ka long ka perthai ka tip ba de Ukris tang ba kim ong bo de Ukris ki jing tho baro gi tip bo de Ukris tang ba kinom disclose bo de Ukris. Ngasyam na ka Bible ka taro. Fila ban syam ya katam na ka gospel ke jong Lukas nong ka bashpau. Kani ka dekat ka ba Nero arp santer ha ka ba Jisu u ai ya kani ka parsi pang nong Samaria bobha. Fi ngatip hi tip ha thrai ya kani ka parsi pang nong Samaria bobha. Udah tong nong Samaria ubala Arab itu beriu ubala sya syo la sya tu sya luti ula di ula yap hiru siteng ula long kumbahiap hiru te hang tu wan uriuniam nang ta wan ruai atau ulebi ulang urang baling do na ulebi ki wan lang nang ta ki supej bagi pet no tading ta ujisu keli mo ya uni ubriu te ukeli ujisu ong we nong Samaria baba udah ong very clear udah nong Samaria
Bar udan ru utau lengdo, udan ru utau lebi. Teu Jisu keli ya uni unong ya sat. Buang kom ni. Kat lai pun riu ong. Nakini kilaingut unu memut ubalong uparamarajan ya uta ubalahap pedeng kita kinong tu. Teu Jisu keli kata kajing keli uno. Ubalong uta uparamarjan. Jong uta ubalahap pedeng kita kinong tu. Uni ubriu unong ya sat. Hakajing siya ula de bandong bay unong Samaria teh. Dari mukwa ban ong kata. Uang kumno. Tiu loong uta ubale isin ai kenya u. Kwa ban penpau ya ke kerteng jong unong Samaria. Namar usung tu syai bu unong Samaria udah Jisuhi. Namar fin kan mau kene gawai ngekeren bahaya kata kinong Samaria kitu bu Jisu de uju. Begitu ru Jisu bu de ai. Tara kanong Samaria ko ang meme de uju kumno me pan nanga kanong Samaria. Kat bagi jiu pat ki ong hatu uni de unong Samaria bat ubadon ksut. Ki jiu ki ong yu Jisu ba ude unong Samaria. Kat bagi nong Samaria pat ki ong ni de jiu. Kamu ki nong Samaria ki kam itu ya u Jisu ban kita ki jiu ya u Jisu. Tadi yang tahagi ni ki sngi kalong bikum ta bun ki beri ki ong in le bhangin le kene katai. Henry ki otno ika kerteng u Jisu. Terleda kamdon ke kerteng u Jisu kalong meaningless kata. Tadi yang tah kijing tho barok hi ubale bahai ude u Jisu. Tada u Jisu bu ai ngene nuksa uklam ong manoru ong ngadai mangal tonong Samaria. Supaya kita kerkot diat mo ka ongom ni u Jisu kami ladi ongom ni. Onda kumta kita ki jiu kilay thu be kilay ong hau ngingimi ong kabadai ba medai ukenja Samaria. Bat medon uksut. Ki gini, kidi kita kibaya keren persya yu Jisu kita kidi gijiu. Kiong medai we, ukenja Samaria kiong. Ba medan uksut kiong. Tegata. Hado kini kisngi, ha kijing tho baro na do man syua do man taru. Kim kwa man penpau ya ke kerteng u Jisu. Nomor kitip bagadon kabor ha kerteng ke jong Jisu. Tegata. Amen. Kublay bon pastor. But ngiyo isya hang ni hakani kapor ka kumakting ka jong ublay ko ong nakaprova arpusan ar baka di ka buram ka jong ublay ban buri aka henry ka buram u sim ban yit ya kikam but isya kijing pensay nakating ka jong ublay lang bay ki pastor ki nahikay hakani kapor ka amsim yang iwe pi iwe ya pi but ya pi do kumju ba pinlong shisha kita ki bayit kan ya kam ka jong u blay ba bore. Ni ay nguktin jog tra hakani kapor sa isen patungin late hakani kapor ban yo ban keli ya ka jing keli markmat na ki syakri ki jong blay ki badon hakani ka jaka. Te ningkong ngan don kini ki para ki bakwa ban keli jing keli na pi pastor kino hikay. Ka singkeli ka ba nga kwa ban keli hani pastor kalong kumnen marba nga si ba kibriu ki siri tengen hakata ka jinglong ba. Marba ka jinglong babha ngapet mga long hak bang asya makaktin jong play ken ngamla ban explain nan ban yathu namar ngam patla ban ngam jeliu kata ndai ngapet hi ka ba kibriu ki le kemyo ya ka beneng da ka jinglong babha songki kiyo da ka beneng de da ka jinglong hok ka songki ba ka jingyai ne ka songki te tada ba kibriu ka sni ba menta ngai ba kiri tengen be hata ka jing bha ka songki ngakwa ban ra ya kata ken ka jinglong bha bat ka hok kaya kijing ya per hata kapdeng kahok bat kajing long ba nambar baki briu ngai baki sngi memta kiri tengen pala hata kajing long ba mar ki ong tang bangila ba de kala biang palat hingi ngila yo be ka beneng te ki ong kumta teng teng ngasi i kidan ki long ying ki ba ang ma kham ba manga ba mlet jiseng banya ba balit jiseng ki ong kumta ru hanadang la manga ba mlet jiseng namar ki so ba palat kila palat ban pen sobha ki briu kila palat ban yadai ki briu teladang ilong pat kita ki ba but yo kures padam ngemla ban compromise bat ki briu tingimla ban compromise bat ki briu ngemla ban ya ayu bat ki briu ngihap ban yat kat kum ka kendon ka ba utrai ula ayingi tikata kin pastor ngakwa ba pin explain pin batai khamba ma ba ki briu ha ki si ba matang i kiri tengen palat kata ka jing ba te ka ka ba nga keling kin yo chung toy lang bar khan tingta hi Ngo pila jubab hi ka jing keli la jong ngila suthura ngi Pi, so pi keli lah ada jubah bida lah dia. Okay,
Wala taru kan mau ikan ni baga Bible ka ong baga jingle bah jong ibaro ka long tang ka serdap jot hakmat jong ublay. Badeng tanga ong mano benda na dujong kibriyo ki babah. Sto ngarang keren tu kasngi ong ki benda na dujong kibriyo ki babah. Tandai habaneng pat kibriyo ki bapop balayo ajipen im. Amen. Tagadai kata kahok mdan bala ban yo kahok di tang ublay bahok bar kahok kawan daga jinget. Ka Bible ka kren ni kata ring ipulin ka sithi ka jong upol sinong rom nong basaw ka khot ka balai ka ong teu Abraham ulang nget bat kumta la nyau kahok hau. Ngidon kami kai tang ban sunget. Nget hai hagata ka jingle ka balada pendap dau kris hakating pena ban ngai tanghang ta badeng ta ka babel ka ong ubahok un im daga jingat tadeng ta ubahok un im daga jingat baru yo ia kata ka hok ru namar bo unget Kibriyo kini kisngi ki bamenta am ki lebe ban ong ya kata ka jingle abha ka jongki Bat kajing le bha ka jongki am kanum la ban pen poi ki shebenai kum bai pasoi la batai ba kata kajing le bha ka jongki kalong kum ka jan sedap ka bebetinget ong ka tien ka jong blai ni Isaiah bat ka ni ka kitab ka jong noi thu khanaro bat ka hey bo Solomon wong ha ka Ecclesiastes na ban nyo de khot ba at phau tien jong blai kong disisha umdan uri hok ha ka khndo ubale bha ba ubam le pop ba ka tien ka jong blai la pen shai lupa hang ni ba umdan uri hok ha ka khndo ubale bha But ubam le pop, kamu mau dulu bahasa kebalik bahayam, ke pop tu kan don bet. But haba kadon ke pop, kamu mau kadon ke jingyap. But haba kadon ke jingyap, menu balapan pelat you tahu beri nak ke jingyap am, ke debet tangga kerteng ke jong uji squeeze. But kan mau bahaya kini am, ki beri am ki kuabet dak ke jingyap bahaya ke jong ki am menpoi sebenarnya pinam la. Kan mau bahaya kata. Cuma kan ai kan ikan usang nang si dep keren hero ikan ni hakini ki jing sikri. Mau bangar, ai ngu sya mengayo ki jing kai kiba kawan ra ke jing syai. Bat kan mau baik kan ni kawai. Simut manga bari job ngan wan hak ying jong pi. Bat ngan tiet ya ka jingkang hak ying ke jong pi. Bonong bari job long ne am bangan sa hak ying jong pi syirta. Ngan yutu ngadi ubriu babha. Ngadi ubriu dan nam, ngadi ubriu dan akor. Tipin sya film sya ne ngabangan sa junom hak ying jong pi. La ban jubab mo. Kala balayu ka Kamdai ka jing social nya ba film itu. Dengan bahasa ke babaham, nama film itu yang am, kumno film penrong yang kayak ke jongpi. Film no ban penrong. Baru Jisu ruang tang kita ke itu. Baru Jisu dah keren syai kata ke gospel ke jong Yohanes nombor 10 dekat baat punyo. Hang tu ko ang kilang brod jong ki sngap ya ketien ke jonga. Bar nganga itu ya ki, bar ki buat yang a. Jisu itu ni kita ke balik bah. Wang anu itu. Bar kadai ke baong paso bantai. Bar kita ke balik bah, barok maki kendan hadu jok. Kiritang kita ki basngap ya ketien ke jong blai Jisu ang itu iki berkiki buat yang balingi buat you try mau try la pen ya ke jim ke jongi makata ka ri ke jing shisha ka jing le pha ka numla ni lam fish beneng ka de betang ka kerteng ka jong Jesus Christ mau Jisu loong ngalang mga kalenti syok pa kalenti jong ka jing shisha bat ka jing im ngastunat ya ka ba la ya jubab siyang amda ni hira daga jing pha ngimla banyo ya ka beneng lengba u Jisu hari hadin balayo yu Jisu Kan mau kum ki banget ngi haban le bah. Kajing bah klamu Jisu kalong gabaleno Hari hadin jong kajing tip ya utrai kalong kajing gerku. Namar babun sen pat namar yo namar hang ni la jubab kawe ke jubab. Bata kajing bah ngim poi tetang binong atau tengin long banget ngim don kaman le bah. U Jisu Ukraina kata ha ka gospel Matius nomor 40. Wang habang ngalat tangan pi klamai bam yang Ukraina kata pikam ni jengo yang kabamut habang ngala tip ya utrai pat ngahaban le babha namar dan usamla baruspa uong yu Jisu me ubabha wong Jisu ong dan babha lat no blay but une usamla wong ngala le kita baro ula penite ke jingle bha jongu henry klem blay kabamut ke jingle bha jongi klem utrai kalong le no ha utrai ka weiru ke jingle jongi kanumlong le no upol utho ya kata pat ha ka stich kinong koren Kabamut dak jingle jongi ngimla banyo beneng. Hari hadin bangila tikna bangidai kinong song snong jong ka beneng. Ngialap ya kata ka beneng lemba bangipin ya ka jingle ka babahaken.
Kajing long hok kadika basic. Ba, kana seri ngala badong jong kajing. Namar ba ubrio la na umlong hok am ka bumut umlong eligible na manta kay kiro. Ulong bian ban pan jing kerku ulong bian ya ban doi sublei ulong bian do na dong sudong hang dia pertay ngala badong be udei be uta ubrio blasa kentat uladi bet kajaka ju kade be kadujak. Te ka basic bat ka nang ka basdang ningkong du kade bet ka jinglong hok. Bat ka Bible ko ongkum ni ka Ar-Quran kalenong basan korbar puai kong ni namar ya uta obamsim latip ya kapap ula pelong kapap nakabenta jungi kenang ba on pelong yangi ka hok ublei hau takadi ka kentin hok am kadi ka kentin righteousness mo pe hang te ka tho ang te righteousness ka kentin righteousness testament berem bat testament bertemai ka piar bak labak pinpuli kisam am pinlap sibun ba kentin righteousness bat da dapen kala da koi ka kentin pat ha ka testament berem kata ki ong ka kentin upright lani ka bayang bet bat ublei ka pilak bansyam kata roh ka sam ka belong khatsan ka bakran sipang ka jinglong bet bat ublei bat kata ka jinglong bet ha ka testament berem ki ong ka kentin righteousness mo hari ka testament batmai bat u jisu wanra ya kan nomor beli ki ju hadu mata ki penia dondo nomor ki bat bet ya kata righteousness ka testament berem ka jinglong bet bat ublei ki ong ila bat ka hukum ila le kata kemut ka jinglong maha bite bakin le ya kata ke e bo ublei lo ong ka bombat ngila long righteous sandri u jisu pat u pen i pat ingi ka dau tan rai ba kata ka jinglong righteous ke jungi kamdi ha kita ki jingle ba bha ki jungi lani kata ka jingko ngu kata ka hukum ke jong blei lani ha bale lo dikiki baro kata ka monra ka righteousness ingi hari righteousness pat lani kata ka jinglong hok pat kat kum ka testament batmai ka definition hang ni ngila ban ong ba ka de kata ka gift ba blei a yangi ba kum ba ong hang ni khnang ba on pelong yangi ka hok blei ba hang ni ka gantian pelong ka de ba hang ni ka ong be made the righteousness of God ma kemut la su pelong deh. Bat kumbai pastor men laong ba ka basunget ke bombat habanginget how Jesus Christ yang ila pelong kita kibriu kibahok ba amdei da kata ka jingle ek babha ke jungi bla pelong hok yang ila ni da kita kikam ke jungi da kata ka eki bagi bat ka jing ong jong testament berem la da dei kata babat ka testament berem bla pelong hok yang ke bombat kimtan kam su Jesus Christ tihanre haba jisu uwan upen i yang ka daw tan rai kam dei kata ka jingbat ka basabar ka dei ka jingbat nadu po tan rai ka bombat nadu kata ka jinglong ka jungi hi ka badan sepo ka donut ka jungi abagi nget how Jesus Christ ngiwan sa kata ka jinglong hok bakata ka dei ka righteousness mo ka bala su penlong hok yang ite amdei ba ngi haban le bat kumbai pastor la dapong ba anda ba yang i pat la penlong hok la khmi lenti pat bengit sei ki so ki bahok tak katakan kiwan segi kam babha hang ta kan kakam ka babha kam ai jing penem mingi ublayu jing penem ha pen mi ki kam ki babha tadi hang ta la ong kita gi ki so jong ben sim bkhoi badling ba ki so jong ben sim bkhoi ni ha ban sei ye kita ki babha nangi kum kita ki blalong righteous mo lani udieng ubaput pen mi uso babha da lele ro am hanre udieng baput ben mi hi uso baput hanre udieng babha pat un sei bet uso babha te namar wala perlong udieng babha yang i mentah teknik lakmi lenti bingin sei pat kiso babha barkum bakaran na gospel jing honest na makhat sanru jisu urkaran di sipang tu bangin haban sei so ba kita kiso hang tu kidi kiso ki babha adien bangin lalong hok kan are shwa bangin long hok ngidang debi kibri ki bapap larang isei di kita kiso babha ka do ko noru indale jak mat jong blei benang terai ngawan ra kini kiso ngin long tek kum so jong kan so jak khandau sudah bodu blei wang nam laban pediang teke bingila ban a be gidi kita bet kata ka jingkinya lingbao Jesus Christ bingingi ai mata lingba kita kiso jom sim ko long how Jesus te baro abangila wan sa kata ka jinglong hok takan mau ba ka jinglong hok ka de ka basic na Israel atho ba ka jingkir khu baro ka sedang na ka jinglong hok all blessings begins from righteousness ada kamdan ka jinglong hok ha ka jingem jingi kanom dan ka ei ke iru ka jingkir khu merka sedang baro ka de bet na ka jinglong hok ngai ka pensai pi kita tadi inta ba ka shiti ju Jacob ra ka ong baga jinget klem ga jingle ka long ka bayap dala nget ngiyo ya ga ei ya ka hok pada panggil yo ya ka hok ngihap ban im kat kum ka hok tadi ta lada ngim im kamu lada kamdan baga jingle kata ka long thik kum ka met yap ka ba umdan men sim shu ka met ka jong briu ka bomdan men sim shu ka debi tang ka met yap tadi ta lada nginget ru klem ga jingle ka long bi ka bayap Pikili atli jingkeli dai makan jubah pikili atli jingkeli hakawi ka ima hakawi sentence ben I pastor mau long mentai la batai lingba u samla ruspa hang tu em u jisu te uwan hakado mo uwan kum ubriu hang tu em haba u sama ruspa u keli jingkeli te nohi kai babha em hang tu jisu haka jolong do uang bale me khot babha yang ata don tang we bale hang tu jisu address yu kpa kamu ju bale kamu hikai yang iru bangimdei babha don tang bale kamu kata, kamu jinglong beri, ngimlong babah, ngimla balik bah, bat ngimlong gi babah. Hang tu Jisu penseri mong ba,
ngamlang mabah di ublay. Hadir jong kata pada mujisu lah batai uang bamedan ka melek kata uang ya kata borok ngalale lut. Haga jengkeli ke baar fi bo mene fi ong ba ding phana. Hang tu jisu jubab ta ngene uang. Melong ubabaham me kwa melong ubabah ta ma bandil lagi ke borok ba ya ding phana. Hang ta bu utaw selur spa uang ya kata tengam la ban le. Maka bono pi ngingim la da jilong do belong berubah. Handi tang kata mengin ba ya ding phana lani mengin im kumbuji su hikai ni. Kata ngilong berubah mengilang belaj sekima jumble di tang kata. Ma. Kubleshibun pastor, kubleshibun hinahikai. Shisha kalong shisha ka jingker ku ingi iwe pi iwe kat bangi shong ka ban sngap ka ting ka jong blay bat ban yo sngo ka jingkeli na pi bat ban yo ikini ki jubab ka bayade kat kum ka tin ka jong blay de na markata sa isien pat kum bong i pastor fair mane. Tapi kwa shushu ban tips pa ka ting ka jong blay ban shy ban yo ka jing start pinwan shaka Bible school. Aingo yu play ba pastor no kai bela juba begini kili jungi mo. The pastor ngadon kani ka confusion. Quiet time. Ni hi ong ba like when you wake up between 3 to 5. Kadai ba nyakren baru play. Ne God wants to wake you up to talk to him. Ni te don ru ki ba confuse ka main junga ki ona de ka por uksot. So I'm confused. Kalau confused. But ngidai pan kia ba play ko akren ngi. So ngidai pan kia bandwai bakalong kadeka quiet time. Ba fidon tamafi ba play banyak keren. Lord Jesus Christ. Kau boleh sibuk nak jengkeli ke jompi. Kata kada ke jeng sisa. Kibadan baru play kadeka quiet time. Dari kibadan baru kusut i kadeka chaos time. Tak kadeka tala dangi ngidan hi baru try kadeka sisa ke quiet time. Bafin pej ya kene ka wairu kadai kata lai hado unriu kadai ka jing amiet ka basau. Dan sautli ki jing amiet unriu hado kendai kadai ka jing amiet benengkong, kendai do khanar kadai ka baar, khanar do lai kadai ka jing amiet ka balai, lai hado unriu kadai ka jing amiet ka basau. Fin pej ki senran ki jong trai bagi syong ka lieng ka jong ki kadai ka jing amiet ka basau ka bau Jisu wan bania syambat ki. But habawan kita semolengok ki tiang ru ki I kumba ujisu di kusut karangai tambah udah ujisu peleng haba ki yam ki linear ki kaang ki senran ki jong umde kusut ubawan hendrai udah ujisu ubawan hakata ka jing amiet ka basau tagade kata nagabanta ki banget sisa kadai ka jing syam batu try kadai ka quiet time tagade kata lada utahi bodan jedai bu utrai tu utrai unwan lada umdan ke jedai bu utrai lada udan jedai bu ksuk unwan tagade kata kadai bi kantai te kadai ke jedai te Kendiat benrap lem yai pastor. Kani di kawai ni ka teaching ka belas lem ha menshua ngaro ngalayat langba ya kata hadu ka pen QBP yang aban. Nomor ki ong ngalayo kani ka teaching badai ben kebe ha ka form step nama debe du ong dang step rangap ngawat yo blay. Ngapo yeng sibije ngake lai bije ngatia tang kindiat ngasdang ban sung thu bagamet jonga kamlong. Ngapa begitu pergi bahikai yang kumusam lah kata kapor badang rehem ha mentang ni kamshit rehem juju. Henry ha kata kapor ngarehem ha kabam sutho. Ngapo yeng sibije ngake lai bije ban duai ban ong bangani don ka quite time baru blay. Namar ngalayo bah kata ka teaching. Ublay uwan man sengap baniu. Pateng-teng habang ngaduai ngayo ti abiang. Namar kado kaile mar persya kaman sempat hangta ngasolong pop haman kasengi. Kau ablay ngamla tapan ai kapor. Kamtam yo so testimony. But umse mutrai upen kan mau yang ana kastita sloning nong kebasan. Kadekot kaba kat nyo. Kibadan ni ka Bible pila apa fin puli hang tu. Bo Paul uhikai yang ni ka way na ka benda yang ni ka jing syakri jong ka ne ka balang Tesaloni ngala ban ong yepi. Baru ong kumno ngin ukuntu yaki ban pen krek ya la de syapang ka jingwan ka jong trai. Sti ka ban kong Tesaloni nong ka ba san. Pinapet hang ka nong ka ba san ukuntu ban long ki bala pen krek. Upa kuntu yaki bara bangai baro bakin long ki bala pen krek ya ka jingwan arsen ka jong trai. Namar haka nong ka basaw da khot ba khalai ula kren syapang ka jingwan ka jong trai nek bangi ong ka wi ka kentin ba ong ka rapture nek ka jingrong no.
Hak dekat ke bakatnya hol nong besan pat uan ra ya kani ke benta baru ong tu duai klem da put. Namang layo sengom hak tu ke jengi kai boong pide ban duai ki dang step kat tapor. Ngaklet no ban sung thu bangang wan poi shibije da din ke jing syakuri. Ngapoi yeng la dang ke lai beje katang la lada ngam kala ka bamut no wut ban sung thu iktin jong blai katang la don badu blai. Ngalaya syong lang ka hima ka jong blai. Bat blai la klienga blai me wan kloi. Namar balay, nganong fika kuat time kamut kapor. Kamut ngi ay ya kapor ban syong batu. Kamut kani ka baje jongi. Kamut kapor jongi ka bakordor tambang nga ay syau. Lada pi tray pi wan tray cibije menmit. Namang kaladon kita kikam hagini kipor ki bamenta ki babon ngamong pi ki lai beje seduai no. Kamet kadon kam namar pidang don hagado. Wadu Jisu tia hagaleng. Ka Bible ka batay. Umday bo Jisu jutia ka Bible ka batay syai. Lada khamcham na tho ya ka kentien bo Jisu bo utia hagaleng em ngangait bubun Kristan likin tia syuiro. Ken mau be ngim syakri ya utrai em uba penbor yang ngi bangin le ai upol wang IT la ka jong kamet kum ka jingknia ka ba em ka ba khoj bat ka persobha ka ba mut ken mau bu ya ka met jong pi ban em na ka banta jong utrai ka ba mut ka ni ka quite time ka jong fi ken de ka ta ka por ka ba nung kong do ha ba pi plate ka khmat ka de so blai bat pisu thu ba ka ta ka por ba PPI ka de ka ba nung kong do so blai Bat pisong day dia makata uji su keren bagi serat wang pimla ban syong lem bat ngatang sipor. Kadai kapor ban mien. Hapa get samani. Ka klem day kapor step. Pi ka bamut ka jingduai jongi kadai ba dong klemput handai kadai kapor yang bat ublay bangaya syong marway. Bat ken mau be hey ba pi bat utrai ba pi syong. Onum don ununu balak banwan ban yele ya pi hangta. Handai tanggawai kala banwan hang tak por bipsyong bat utrai haka quite time kata ka de kajing penshoy. Kajing penshoy ayu banengkong samthia. Kabaar pinken maulut ki bil yano bade bansil. Kabalai pinken mau ngala baklab mene ban krani itu ne menin gesngi. Pinken mau bay por berdoai pinken maulut. Dala amen umjuken mau isu pat. Ngabaklet bitam. Handai por berdoai pinken maulut bar usoitan unon rabet ya kajing penshoy. Tadai namar kata apa pi dua MP haban te la kami la de lama fitip ya kaktien. De kata angi puli kaktien bandumok ya kita ki ki baken cadok ki bawan ya le. Hari ngaku aban ai mensim ya iba bala kali. Nganum ong pi dua nu lai bije mestep hadu kata de kapor jong blai am nganum ong. Namar barok kapor ka dai hi ka jong blai. Nginwat you try da ka download jongi barok tingin syam ka Bible ka ong. Udan hajan jongi. But ai kapor ka babhatam mapi syau blai. Syau blay namar blay kabangingi ong galai biji jongi ha Amerika kelas dang ban step kelas kelas dang ban miet pi ka ya per ka perthai kam long kumju ngi hab ban sung thu namar hendoi ka Bible ka ong baga jing duai kam dei ban put nagani ka perthai dei kata ka ong duai klem da put ken ngatikna tangani ka wei baga perthai ka long kumne kum baga ka long namar ki ba duai ki don has keleng saudong ka perthai ha baga ri ka jongi ka yot thia ka wei pat ka ri ka don ka jing shai ba ki don ba pet ba duai ken Tadai nama katangan ai mensim, bat kan mau bay uksut umdai bu tray da kapor, namar kata ka de jingi kai jongi, bala juyo ba ngono fi ngarong ala juyo ba kumiti jingi kai, ba por khat arba jimen min kiksut ki ya ba. Nganong pi baro kapor ka de jong blai. Kambay pastori laklan, wadai ka mar kata, ngakwa bangin long day nama kata ka Bible ka hikay yangi, angin long ki ba start. Ka kami kay yangi ban long ki ba bit. Yat kum ki bastat da siu spa ya ka por pikata kamut bangaking oh ngala ju yat lang badai kata ngak beli nga benrap ya ki ibi pastol ong sala biang re bangala julong kumta hagi taki kerta ke bangadang samla nganang sio yu trak don ke jing hem sim bangadai ban ki hande ngasutu haga to ko por baka met jong apat kam long shu bar hadin kata ngong atrai map namar ngaklem sutu namar hadi lada kalong kumta em ngi pai biang syaka hukum man persobha yo blay da kajing le jongi umdai da kajing em jongi kalabiang ka tarai sorry kajing pensyai jong pi baro arngut bangi ai ku blay pi ruba ai kani kajing kali kadisha na do ka por hi ka basdang hi na do menning kong hi ladon be kajing yakne be pasor yu ka pen kan mau kata kadon be kajing yakne ubaman la ne uni uksut
soitan ula kwa bane kani kata khet ka jong ublay omla hanri menta pat ule amnu kwa bane kani so ikapor ka jong ublay ru kumba Jacob wah ka shiti ka jong ul nong ka basau ru khat ba nyau pra hang to pila ban pule ba kumnu ikai ngi ba ngini le persha yo ubaman yu soitan te un pet yap bat ngin wan hajan ublay te ublay wan hajan ngi ai ngoi kata ngin let pat hakani ka por sa na iwe ngin shem ya ka jingkeli hoi kedon ke jingkeli ke bangadai ban keli kat kum naga shiti upol ke belah tho hapo korin kalau nong banyo dekat ke bashpau terta hendai nganom simlut ngasim tang ke hiding ke bawah ni wat ai baka tengah kan lain nalau tengah kani ke di ke hiding hendai ngan pia ar benta hendai ngakwa suwa ban yo sngo ya ka ansar ke wei ke jingkeli kenang bagi bapit ni ke basngap ke yo song tho ya kani ke jingkeli ke beneng kong kan long kum ni ngan sim na ke ba khat lai wat ai bakan i no yo wat ai bakan i no yo ngeu i sibun bagi tengah lani ka tengah hot ngeu i ba ngeu i bat ngasiam bakum ka kenthei ngan sim ya ka tengah ka ba kenthei ka babon hi kadi ka bala syaklim kadi ka bangasiam ha ka bible ko ong baik ka peni khlat kadi ka klim om don lait na ka jingyam di ka klim ha ba fi klim kadi gon lait no labiang Henry ka bangasiam pan kadi ka long kom ni habang ngasiam daladi ngi ki breu ki bon ki kenthei ki pha pen duai na la ujong tengah bo un phai no wat la du tung uklim kat no ki kloi te ban pendet ban pendep kim kwa ban i ya la ujong tengah ki kloi ban pha pen duai ban phai no kim la ban i kata kadi ka jingkeli bali kim la ban i dah baka tin ka jumli kong i no klat no teh baka tin kong i klat no la da klim ngi hab man klat te lo ulok ubaklim Kubleshibon pendam shwabi pasoin jubab igni ga jingkeli ba pipila ai ya ka juhi ko ban myang sa isin ya piru ki ba pet namar ba nakini ki jingkeli ki bangi shem naki comments but la ban ong ip naki sanpotli la ni spartly ki phone calls ka bangi ngi juyo mo ban pha duai palat bane ka shiteng nakashispa lese kumbahan reu pau teligi phone call kendai ben pastor duai namta ulok jonga ba ula let dakawai pat kabreu hanrei ka jing pha duai pa jong kini ki kurem kendai be pastor duai ba unon pai kembai pendap ila ong kadai be ka kenthai paka kloi ben pediang ti kurem ubala klem yaka handai ka kloi ban pediang yu uban wan pai pat syau handai nak kini ki babun ki comments ngasngo comment pat dan iwei pat ibala tho hang ni hapo comments pp ong pastor pisnga betang iki kenthai ki bakaran chapang kata baklem handai pastor karan lam namta jongi ru ki shenrang dan kum mangi ru ba shaklem hakalok pi ka kenthai won sin ka pha biang ban duai bo lok man phai ka daw ka long namar ba dan kam pisa siwa namar la bun khon am se kam dan jam tadai kata ka da udakai ka no lok ru ka pha duai bo un kala bo mut bo un wan phai biang shaka kata di bakala tadai henta ngasi ong wat ju pha duai kum ta wat ju pha duai bo lok un phai se phi ong duai shwa bo lok un phai shu trai the one pie se phi one pie tang simit next spot la bi sa wai un shu shong ar lai ngut ha ka ju ka por te ta te kam long kan te ding ta la da pi pha duai bo trai un pen kalai ulok bo un phai shwa nen kong shu trai ba ding ta la phai shu trai ai bo un sei ru ki so ju ka jing kala ka bo mut pediang la da kam long kum ta ba ba shong khan rao no marwei ong ka tin jung blai ba ba shong khan rao wanum shania ro lok man pen biang ye kita ki bam ki di bun sin ke kan thai ke ong mano ban sai ni ki khon long bala tim ye kata ka breu ba shania hau breu to ai ba kan long ka breu ba shania hau trai ba ta bun sin ngai ju ong kum ta ong wat shania hau breu ka wi ko long kum nevi nga su si ba am la da don ki breu ki shale am ta dei teng em ki breu kim jong e de na yeng ru kim ong e ki kur kim ong e Henry la dau breu kala ka bumut syam da ka snong kin wan boleh kelamut boleh
rêu bạc liêm em ôi này bạn em lấy to mau khôn phi ta mau to khôn to kalau kum tahi ka kemir kum tahi but kam dan na ka jing pen na ka society ka jungi kham tam ngape ki we ki jai ben rêu em la dau rêu klem em la wai bakalong kum ta kim nuot ban le persya te kum balong ha ka ni ka jila ka jungi ne ka jai ben rêu jungi ka jing klem ka bala palat ka jing ya auria ka bala palat bat I kumbam dan nong kren ne kata mdan nong pen hiru ya kata tagaday kata nget bau bleu na ibor refi ada pila ban yasha duai da pila sungungia be no tangat ta ngai pa dene ka wayam bu shinrang lada ka klim ka tengah ni ngi bun sin em umju pediang siu re ta ka beriu bun sin hoi ula ban le khle bi kum nem tayam wali no yap ndre bandawan men tu kalok ngam pediang siu wa bon 100% try 99.9 shinrang ulong kumta lada shinrang ulong kumta kan thair di melong lang kumta te fiong non Kemudian sibun pendap bala keli yang ni kajing keli, kabala penwanra ya kajing ya rekhe hak ni kajaka. Ujisu uhikai yang ni lara pipet bat nga naga gospel jong Matius nong kabakatsan. Ini pet kindiat ya kani ka bentang kaba kaba pentingit ya ubriu. Bat lara fi puliru nanga gospel Markus kelenong gabah nyo dekat kabakat saw hadu arpulai kerpat di pastofer. So ba puli nga nanga gospel jom Markus. Ti haba ula khot hau yo to pat ba baro ul ong ru haki tu sngap yanga phi baro tu sngo thu ru. Amdan ai ru shabar ubrio kabla let apo jungu bala pentingit yu. Henry ki ru ki bamino no ubrio. Kita gen kilong ki pentingit yu ubrio. Lada unu udan ki sko bat sngo tu un sngo. Tiap buat lihat apa yang nak tahu pat ba kesenangan jungu kili sepang kata kaparsi laong teh haki piru pilong kumta ki bam semua tu pem sempang baru ke basebar ke belet cepo ubrio kamla pentingit ju naba kamle cepo ko dunu jungu Henry ke kepo bat kami no haka syarut bagi khot jing bam baru kan laong ru ke bami no ubrio katagan ke pentingit ju ubrio naba na cepo na ka donut ki brio kimi ki jingmut bamman ki baklem ki be kai ken thai ki penyap ki batu ki bekrup ki pensniu ki arsap ki benuti ki bekwan lalot ki bakam sniu ki bakaren ben ki basngau krau bat ka balik bi kini ki baru ki bamman ki mino na sapo bat ki pentinget yo brio Uji su uwanra hangne yaka ngalaban ong fi ne kami ka jiklem. Udah keren syai hangne ka ong kami na sapo jong ubrio. Uwanra nakatelong. Kan mau ben ubrio ubaklem umdei bu suha bet direct sa ka jingklem lemda ula brai lupa hapo ka download ka jongo. But udah keren hangne uang naba na sapo na ka download ki brio kimi no ki jingmut bamman. Ki jingmut niyo bamman mdan babha na ta baklem but kamta me uang ang tu sapo ro ka basngau kraw. Kidon bon ba ki kot la fi puli kabatay balay ubrio bat kabrio babon sen ki haka klem haka balang korin ki bu pol open bet hang ning an batay fi ka klem ka poi bele yu ka daw kawai na ka daw babon ki haka pop klem ka dai ka jing shong kha kloi lada ka kentai la ne ushin rang ye shong kha nang khan riu khan neu khat prasnem tikna hadu adap lai pu khandai ki la yang nya man pe ka ju ka brio yu ju ubrio ka shong kha kloi kan wan lambe bat kan mau kita bat ki bapoi hak to am ki sngo kraw ba ka bible kala kren lupa ya kini ka wegi ong ka ba sngo kraw sngo yo baro ngila yaj lang ba ka to kerta bat kan mau ba ngi sngo nganga ba dei imei pa bas niyo bat ka shongkha kloi barabor ka yalam yangi syakata ka bentaw bat kini kala proof lamba ki jingpule de ki research ki babon ba lada pi lej banwat kadaw ka dei namar balai di hak jela jungi tangha kerta lai pu praki don bala kalami it bat pait ka basau pala dei kata hei baki kot hak jenglong rang ba bah hangta bat kata ka wan ra yaki bat mene lakli naga stish kinong koren balinga puli ya katu ngawan ra ka telong bau jisu kren kan mau ben ka jingsniu em kamdan hak perthai ka jingsniu don hapo jongi
Baru Jesu uhikai ya kata umdai ka bam kan pelong pop ya pi. Ka bami na po jong pi ki jing perkat. Ki jing perkat uwan ra. Haka tasman berim kong wat klim. Hanrai Jesu hikai wang rabim pet ya ka brio. Tang dak jing kwa melak klim. Uwan ra ya ka telong ka jong ka jing sedang jong ka jing klim. Nang ta hang ni hak lenong ka baknyo. Ka baila kli ka dekot ka basipo i ong ba. Wang hakita ki bala songkurim upolu ong. Nga hukum om mga hanrai utrai. Upol wang kani kamdai ke jingkran jonga hanrai ke jingkran ke jong utrai. Wat ai ba ke tengah kani klat nala utengah. Hanrai la kaya klat no tu kan syong kan rau no. Ni tu kan ya sukpat bat uta utengah. Bat wat ai ba uta utengah un eno ya la ka tengah. Nang tara nang ipit pat kan makamkut hang ta ka dekot ka ba arfun rio arpunyo ruka ongom ni namar kata ngamot bakani ka bha namar ka jing sitom ba manta kata ka bha ya ubriu ya ka ba sune kumba ulong late ya me bat ka tanga to wat ya ka ban ya light no mela light na ka tanga to wat tanga shu hanrei wat lada mela shongkurim ru memshem la le pop balada ka thaisuti kala shongkurim kamshem la le pop hanrei penban kum kita kinyo jinjinjar hakado hanrei ngate dale isne yapi bun sen mo ki ong dala ya tho to yo jing suk upol hang new do kran sai ong kum ne pet kan pule biang hanrei penban ki bakum kita kinyo jinjinjar hakado ka shongkha de jinjar kai upol ukran sai ba kan mau ko ki samla te kita upol ong lo kumaga but kaning de ka ka benta em Kibala songkha nganget pisu tu bah ka jinjar ayu. Nem jinjar ka sok ne la songkha. Kemen men. Damiet kan damiet ke dang step libu school shagi kon. Pi kadang la ka jong hi ka jingkit kle baru pol ubatai ya kata. Handai hang ni kalami kisumut ka tengah utengah ubala klim. Ka tengah kalong ne em bani song. Ngan ong ipi. Ban ong ba yakin na ya song em ka sok bah. Handai pitep Pimtip ke Donald jong kata kebriu ke yat kumno. Kayam kumno. Kesongsi kumno. Dan batip ya kata. Woi pastor ila batai ya kata. Hari hau briu bat hak kebriu em. Kadon ke pol jong jinglong kenja. Jik sisa kebriu kalayo ya kal bental ada kala kalet bani songkha badu briu bathamai kalala nomor ulok laklim. Hari ke kentai briu ke di ke bestar din tak Bible ke ong kebriu ke bayu. Kabestat. Kakan tay brio balik teng ka padwai bai bo ni ulok non pai am nama ketip lada ngayo ulok do we am ki khon jonga kinum peniang. Bar kadon ka jingken ja aka. Ken ba bai ushen rang udon ni ka jing kwa barai khambon ban ni ka kentai. Na ka benta ka do. Handai ka kentai kam dei ka jing kwa barai ka dei ka jingken ja ka jongka. Kadon kami ya kata ka jing selok. Cuman benta ulok uklim am ka perthai ka mong yai. Kakentai hari-hari kata ka yo lok no dewe am pitip kan ongkum no. Kadai kan ni trai beri-beri kala aya lang samla di kata tu lok yo dewe. Ka perthai kan keno bait ya kakentai. Dei namar kata kakentai bon sen ka duai. Namar pitip nau shenrang am ka yap no katu ka jing ye na kakentai kam ju yap. Kadai kata ta. Kakentai kayai bat ya kata. Bat kayai duai. Hari ngalar ban pat hang ni bentang ngalar nang fi. Songsi kata ka kentai ka baya klem bat uta ulok jong kata ka briu ka baduai. Nama kata ka briu lanono kana mi omat jenggerku. Namar ka tengah jong uta briu ka yai duai. Ken mau ka Bible ka batai. Uyuria ulong ubahok hakmat jong ublay. U David ulayo ya ka tengah jong Uria ka bekerteng ka Bathsheba. Hari ka Bible man ka por ka ong Bathsheba ka tengah jong Uria. Ka daw balay namar bo Uria long bahok. Lada ka kentai briu ka long hok bet am wat tieng lada ulok jong piu klem. Namar akmat jong balay ushem bet pi long bahok. Dei nama kata ka Bible ka ong duai. Hot ya ka ban pidiang nen nai pidiang. Ka Bible ka jing sisa pilet biang bani syong. Kadon ka jing ka ba kraw ka Bible ka keren ka wanra. Siapang kata ka benta jong kata ka ba ngala ban ong ye pi pimla ban tip yo wan biang ka jingpang ki bun ki benta hanrei kam dei ka besuk ru ban ya khlat ngatip ya kata kam dei ka besuk la bar syong ba ya khlat no ka besuk ba ban ong ya khlat no hanrei ban implement ne ban penlong ya kata am kalong ka ba ya
Hari usin rang pat belai pat habak saklim no haga kentai. Usin rang em ukam kloy ban lej no shawai. Tre ban pediang fitip ka daw belai. Habak usin rang uklim em bar habak kentai ka klim gadon ka jing per. Namar belai ka jaga jing perkat jong sin rang bat kentai ka don ka jing per. Namar usin rang barabor unum i kuasyo yakata ka brio ka ba ulatip bakani ka brio na din jonga kala le yakata bat umla ban shania syo. Pi kani di ka jing per ngan patai pi ka jing long kentai sin rang. Ka kentai em pila ban thok bun se di ka kentai bat kan pediang bait. Bait ba ki khon ki suk ba ban thok email. Kile be email em thok matasi la shar kile thok biang email sa thok i. Hari kupa em tang su yeng ru la tip te kini ki khon ki mod ong yo. Kata ta ka jing per. Fitip ka kentai yo sin rang balak klim em habo wan pan map em ka nget bo num klim syo. Hari sin rang em ba ka kentai ka la klim em wan pan map em nget o kan num klim syo. Kadi kata ka jing per. Balai bo sin rang umla ban pediang. Bar kala long bala ka Bible kara keren syai. Upol hani uda ong si sya ong ne wong. Henrei lada ka khlat no tu kan syong kan raw no. Ka Bible kara keren wong. Lada khlat syong kan raw. Mod ye syong marway no. Fi hang ni beli wan rai kan em. Lada fi ngam saka belendet jong kan em. Namar ki senrang ha kan ka jaka bun ki klim ha. Ki klim ha ki senrang ni. Bat henrei upol wong kay baki kila le wat le ma phi ko kin thei wang shong mar wei da wang lada phimla le bani suk bat uta le bani suk bat uta hanre u ong be ye kan thei wang long bala shong mar wei no u ong ru shin rang shong mar wei no namar ble kan suk ka jing em ka jong phi lada phi phai biang em ong phi sa jinjar kom no pitep namar kan sa don bet ka jing ye kren kan sami biang. Tadai ka tao ang syong marway no. Ba kanum don syu ka jing keren. Dai nama kata lada pediang yo ulok ko balak klim, pihak ba ka pop klim, lada pediang ye kalok balak klim, pihak ba ka pop klim. Dai kata ka Bible kong ya syong marway no in a simple term. Hari Paul dai tanghang ni am usutho bai kata ka jing kal ai am ka balang korin. Dai kata uhikai hang ni uong. Lada fi poi ban ye syong beang ro pita jinjar. Namar balai. Cisin ba ka jing syania kalado. Kalong ko ba iya ba? Kada kabamot banlat na katahiyam, ngi day ban weng ya ka jingklim gan. Bat ka jingklim em hangi kala don lupa. Ngan batay pi jingcha. Way pi way bangi baro don ne ngila don lupa ka jingklim. Kadon ka por haba pilay syongka, kadon bet kan sapoy ka por teng. Bak pi kam itanat no shabar jong kata ka syongka ya no re ya no. Kam day ba pilamon. Pi kam so tanat no. Taday na margata em ban job ya kata, dia katakan ke Bible kaong. Pangi dia bandap do men semokot. Baleng don kami men semokot. Dia namar kata. Ba umen semokot un patai yang ni. Kay ke badai, bat ke bamdai. Unyarap yang ni ke Bible kaong ka rom nong ba pra de khot ke ba arfun reu. Uyarap ma u wat haki jing doai ke jongi. Namar ka don bait kata ke por. Dia namar kata ke Bible ke hikai ngi ban ring merau ya kan kamen. Nama kadon bet kajing samkwa jong kado. Padia kata ngi job de tang habang ngi don homen semokot. Bless you bon pastor. Ka jing kali ha kaniga por. Ka bayde bat ka jing mab bat ka jing bishar yaki way. Te kadon ka jing ja ka ba persya hayeng bat hayeng ki ong ailat ba ublay un bishar namar kamde yengi ki briuban bishar. Bat ini way padi ong ba how to. Pastor ka jing bam ya mab kawan ra ne em ka jing bitar. Jing map tengi ibin akhtien ke jong blai hi budan utu brio ya ka ba ula dei ban siu ka ram no sim no konrat jong o ndrei haba wan ban pan map ka dei ka bala bun ba tu sim tu map pada din nang tapat udan u syakri jong u basa ram ha u tadeng ta ka dei tang ka ba khendian bar une ubrio uklema pilau jong syakri jong un reu phate pha khom ban bad la phaset e uro habendi badai hata ba uta uken rat andah bu tip e ta khubor ula bitar si shalep ong gaktin ge jong blai bar ula pha khot yu tau syakri jong u
bat ban bishari uhang ta. Wang ato nga klemap ye me shibun. Te belay ba me klemap yu ni shakri jong me. Badeng ta wang namar ba me klemap yu ni shakri jong me. Te kom ta nga rung amap ye me. Bala penshitom yau tau brio. Bagata ka di ka jing sisya, ban map ngiha ban map bet. Namar ba ublay ula map ingi. Lada ublay li uday ban bishar ingi ta kamut ngi ladai ban jot na do menu. Bat kadai kata ya kaba habang ipet yu jisu hadu menta umpat day unong bishar. Udang day tang unong penim. Bat day heng ta baga jinglong ke jong jisu haba wan cheng ni ka perthai. Pini i ke ni ka way ba ulong bi uju. Usha karen ben. Hadin nang ta anda kalapoy li ka pori ka ba usha kem. Usha syo, usha dat, usha penshitom, usha karen ben. Hadu ba unda kiyo ka ding pana. Pini i ke jinglong ke jong jisu day uklam kala. Ulong bi uju hi. Bakata ka di jingya pera pedeng ujisu bat kibriu. Kibriu mentah kila ban baha ndre dala pendom kim bitar. Dala penmong leam kinomap. Badai heng tam ujisu pat ta ulong kumju. Dala syasyo, syadat, syakren, le lai pau jaj ndre ulong bi uju hi. Uklam bitar, habala pen bitar. Uklemong habala penmong ye uang penban to map ye ki na bakim tip ye ke ibekile. Bakata ka de jinglong ke jong ublay. Tadeng ta lada ublay ulong kumta. Ulong uju menin mentash de ki bom jukut. Takamut ka de yang iru ban kong ye lada umap ka de yang iru bangin map. Tamakalong takum nepat. Haba map kamut pat bangin ya khle jaktung biang bat itai beripat. Map tinggi di ban map bet. Ngimde bandan ki grudges ma kita ki hoi. Sidan ki baong kata the wounds are healed but the scars remains. Mo kidan kita ki ba hoi ka jingmong kala kia tang ba kidan ki sok kliang. Kalong kumta hoi kidan ki sok kliang tang ba hangi ki banget ngimde pat ban kin mawat kita ki sok kliang ro. Tang ba ka sulong no kumta jisu ong. Lada ki lapen mong ye pi map ye ki mlele tang ba ngihap long pat ki basian. Mendapat bangin dan biang bat ki bakin penmong biang yang ipat bangin map biang pat hoi uji suong kata Petros wan menkeli kan osin ngin map ya kita ki beriu Petros dom bitar te uji suong kan no nyo posin nyo hagasisngi kamut saus pak khandai posin pen map yo beriu hagasisngi tagade kata pan map ham map bet tamrangi su thu pat bagi ta ki beriu kim su thu ya kata Kakitin juble ke keren saya kata ka ong baik ba ngim day pat ban yakit lengkor lang bat kita ki ba mengat. Ngim day bandon ke jinga so bat kita ki ba hau belial ukris udan jinga day iu bat belial. Tak day kata ngihap ban don kata ka jing yamap bat ngim day pat bandon ke jinga day. Bun ki beriu ki sya penmong bat kimla ban map bat day heng ta ki ong ba ngamlet jaseng syo. Namar ba belai ba la sya penmong. Kata ka di jingkeli kanungan apa ni si yo bisa thok. Si yo bisa fake note. Tang namar ba yo ka wei ka fake note pin berat lu ka bisa baro atrai. Tagadi kata kindan ni ki brio ki ba penmong. Tang kamut kan ba baro pat ki dei ki ba penmong. Mantan ngadang dan wei ba yong ba namar ba la penmong ye i penmong tang wei brio te yong hana bai tai ba dan bai thu inga yong ba what you blay ri nget chu hana ublay penmong yu pat tagadi kata tang namar wei kamut ba baro ki long kum ju pi tang namar ka wei ka pisa thok kamut ba ka tu bandel baro ka di duplicate kan tagadi kata ngi berat no e kata ta kelat no e kata la da de ban thok fake note thok de ba tap no shadas bin ring tap no hi tambang im day pat ban berat ikita ki babagan. Tagadi kata kalong kumju ingi ki banget lada don ba penmongin map. Balada ka day yangi bangim day banyak kle syubar ki ba bye bye we na jinga show hi hello bye hi. Tam tu la biang. Tangga ta la biang. Mday syupat ban ya sbo, mday pat syuban ya kro.
lani banya kamta banya hir hor teh tangga tal abiang banong man bishar kam de ngi man bishar maru blay kulam thongi ban bishar mar u thongi ngi ban bishar gi angel de ban bishar ki brio tagade kata kai ka jing bishar ka de kata ka ba ngi balong kum to kulam datip ki jing shisha ngi bishar no ki brio lada u blay u bishar nga ong pm u tip lutte wat ya ka bangi perkhat ru wat ya kata ka ba kendiat ru u blay am u tip lut Henry hadu mentau kelam bishar. Terlada ublay bishar. Taka deyang ngi bishar kata. Tadeng ta ya ka bashisha tingi haban keren pat. Ngi haban kerek lada kadon kejing bakla. Amdei bandong ba oi tai am wan jesangi tang ba idang le komta tom le yo imong mo. Da om nai bishar kitin jublek ong bishar. Amdei pat komta. Lada ngi bayat kenriang hab ong direct bet. Ong para merwai ke mdei hapat ba. Ka Bible ka ong kumta, ka Bible ka hikaya ngi lada don ubayat kenriang lek keren samarway. Lada umngej lek arngot. Lada umngej ka ba arsian lek no da ka balang. Telada habalaisian umngej IT no syaitan. Ka Bible ka ong kumta, mdi ba ong manga ka ong kumta. Tagadi kata ngihap ban penbet lada don ka jingle kerwing komni kumtai. Kum ki para banget. Tangba mdei publicly, tada yang ta para marwaiswa. Mdei bobishar, mdei haban penbet. Kada kata. Leshibun pastor. Ngasngawi pastor molong ru idan hikaban keren halor kata. Kumbangi idan hakaniga por ki kini ki pastor ki shakri ki jong ublay kini hikai ki baju ya kendu nakasngi ki shakasngi mo ki adon be hakapadeng gajinya selok ki don be hapadeng ka keting jong ublay but ha man la kasngi ki juya kendu but bun ngut ki beriu ki ya receive ki phone calls through ki yo e kabanya kendu bun but bani sngour na ki shibun but ngi sngour thu ha bangya don lang rengkat bat ki ba utrai shisha open slate shisha ki ban sngour thu ru ya ki beriu ha ka kawai pat ka kenting laban ong ya ka psychology ki laban tip ha te nganget ipa somolong ru ilaban idon ikaban keren halor kata namar ko ba ipa so iloong ba hoat ka ta ka jingmong te ka khia hanrei utau sok liang uju don bet but haka perthai ru gijuong be kata it's easy to forgive but very tough to forget but kadai kata hi koi ka daw bangi kloi hoat ban ma hanrei ha bangi ko ba ipa so iong mo phimdei shu ban ya don jinga dei pat kita ha ba si sen pila ma namar ha bangi ya kendu biang am ya kan mau biang tadai namar kata ka ha balai ngi map tingi map hanrei habang ya kendu biang tai briu la nei kan mau biang pat kalong kapen mong biat kalong ba pen kiem biang long kumba pen kiem biang kata ka jingmong pastor Sisien don kata ka brio kawan ban ong ba pastor ulok ngawan pan map bet ngade ban map na ba ulok ukut da kata ka dekot bai pastor yo ai kan ada wan kanu sen di ban map cisngi saus pa kan no utau lok ong aklim tang cisien tepa ngawan pan map padi ban map saus pa kan dai pusien ong cisngi ban map ukut da ka Bible fi kadon ka benta bangi hab ban sung thu habangi keren syapang ka jingma ngi hab ban ya sngo thu shumat menta don bale snio hakayeng ga jonga ngamap hanrei kamut ba kamdon ka an jong ka ripat kapoi pat sa kajing bishar ai ba ka an kan le ya ka badon kam balada keli yanga nga batay bet tang ya kata ka hok hanrei kajing bishar kadai kaladon kata ka judiciary lane kata ka yeng bishar ka sa bishar kan namar kum ki bangai teng kamdai bangin susah jamro ngahaba si keren mabun sini kata Semut don mentabal awan bentuk ni yang jonga ngamap ya utok latu ngamap kemut pat lada usak apa pulit pat nganong ngam TBA ngamla manong kata ya kay ke bau lale pat ai baka an kan bishar la ka jong hi kan na kamno na ha na bal amap say no na pi ka angan ke de banya la ka jong hi ka benta ngi haban sutu namar fin sutu bau pol bau hi kai hak to ko por na magadon ka jing ring merau uklam kata ya kata ka badai ka anjo ka himarum ngi haban sutu bet ya kata ka bentapat abang ngi map la pen mong yang asimet ka biang
Hari lada kadon ke jing kita apat ke badai ke imlang salang ngahapan map kumpangai. Nomor butsin kibriu kin pet ya pi. Barha kata kapor ngihaban ailat ya ke an ke badai. Kum mental ada ubriu uang ke Bible ke ong kum tapi haban sutum de benong be hooi be ke Bible ke ong tang ngadi ban map em. Kabamut ngahaban sutu kani ke jing pan map jong u kade ha kanu ke bentaken. Ha kanu ke benta bangan map ya u. Handre tanggawai bai pastor ada keren bang ngimdei ban bu i ke jing bu nut ke nyu ubriu. Ke jing bu nut kade ke basniu namar ke kalalong sya tiet jong ke jing thang. Bat lada kalalong ke tiet jong ke jing thang em ka penmong ya pi kambun ban yota ba pi thang. Ka penpang kambun ya pi. Ban bisyar ngimdei pastor ada batai lupa nama Jisu ong. Ya kini ka benta pindah pe yaki senran uyalam usneng yaki. Wat yu Petros di wong soitan. Seperkat pi di mangi jaka Petros la petrai. Teu ni ngibut ya ni wong khot soitan ni. Ka Bible kala ong syai bet ublei yo bu iet ulei yu. Ken mau bet teng pi hab ban sung thu ime ipa idon imbishare pi ki kon na cuma mata ikon ipang miniskan. Ka kemi gong balik papong kum ni. Wat bishar ka Bible ka ong. Pimla te banonra pi habban sutu ki don bonba ki briu ha kini kisngi ki shem ya ka khot Bible ki pendon kam ya ka ha ka jing mentoi la de omla subon mentah don ha ka jing sakri pi de ban yang roi pi riam kum ta la de nong tem ne nong roi ne kum ta ter la ki pastor ki ong kum ni pim de ban riam pimla ban ong pastor beli pi bicara nga namala da kam don ka jing sneng balada kam don ka jing penbet barobor kamdai ka jing iet. Namar ba yaki kon ni iet ni sneng bat gi sempat. Ublay ro bu iet usneng sempat. Balada pilet hakano kano je sengken mau. Lada u pastor ya pi usuya ro be jam pet no na kata ka je seng. Nama ka Bible ka hikai ban sneng bat ban sempat. Kabamot habanyo ya ka jing sneng ka jing hikai ka bakraw. Lada pi shumot man ta kisiong lada pi penle ro be ikon. Sun man ta ikon ha kapor dang rit ibakla iwan ra let jongki perlok na po school piang am lele kon ta tam lele pi lebe kum tam hadu dala he un kalalong unong tu bakraw bar ki babon ba pindala ki don kita ki bakila thok kot kumno ki poi je kita banle ki crime ke behe ka dei na mar kata ba umdan nong sneng kemau ka jing sneng kam dei ka jing bishar ka jing sneng barobor ka dei ka jing penbet bar teng teng ha kata ka jing sneng habon ra roi ka jing sempat ba on bed ken ban nganget la ban Syaya kata bat ngah kuat ramon ai men sem yang iwe piwe. Ai ngin sem ya kaktin jong blai kum badai kaktin jong blai. Nginum sem ya kaktin jong blai ban mentoy ya lade. Bangin pendon kam ya kata wat bisyari kiwe wat ayu kiwe. Lada bangadai ban keren ngahap ban keren kat kum kaktin baka batai yang ngah. Katan ko bigasian am hani po anong tumay. Tabajasa kata. Kadi itu ki por lockdown la nangim bakla. But kata ka por long jeseng tambangi pa bun budio kan ni. Te ha kata ka jing long jeseng ka jungi. Nata kan ma ka di sa kadan ka khawai tra ta ka por. Te menshwa am hang po nong tumayam sya pendik bi jangi. Hakan ma kasukti pastor Richard bin Swali am kolom lang kanya ba sa tar sa bom sa tiet. But kaja ka wiski ha ka ba ngirang praktis jirwa ta ka por te ka wik kali jungi perlok jungi sa bom dumau sa pempat kayet ta. Tinggal ibe mga pastor na makalangi ibe sa disuruh mem nyelap bi tagi brio. Tamba kiwan ber kembalong gum tu ta kilong normal bang yong ikeli kelana kitu ai pi tagi brio kitu kyong ngimi. Nyelap bi kita gi brio ta ngimi. Te kaja kata ka wis ngi song parami gum ne ganya ka por pa ilong pastor ngi ong ngi kendu tagi brio ding ngi yo ta ngin shot gum ta ngila kerna kata ka jing shragin ngi yo tagi brio ta gum ta ter ta. Te gum ta gesngi ki por ki yat. Bat sisa kita gi kena sa akem. Satan senong ti. Ti ngi let na. Let na marah ketuk por am pastor Richard la knock ti yang let ya tangba ham tu berte syekran ni por ma pitap nam hang tu beram ngi pitap nam ka jinga pera padang uriu blai bat uriu niam dari uriu niam am ngatrayam nyelet beji ngatray jolong do let si pi men swar pilong kumta henry on dala pendap iki no mensim ko jam don tu mensim ta ba ning ko ngam misung benyelet bet haba do besung dan kam kita le isu kita hang ta te am ngiso thu am ba kum ki kristan bal omen am ni de banan taw man sim jingya ma amen nang ta kata i pastor agi ni sigi nang karan nang tay pastor benti nang penken mau men ni yong ba kum no la an pinisya bu jisu dai uba uju menen menta bom jukut ta de ga ba haba jisu la pendom la pensrai om ta kata la penyap yu dam
uang itu kibria tu uang tu ma biki na ba kim tip ya ki bagi kile ba kata ga jinglong ka ba nging ha bandon kum ki kristan ki ba shisha men siam ya ma ba om tang kata ko banoi pi ban ya ma bam kadi ki ba ba henry pat ni ha bandon yu men siam namar ko banoi pi don riu pho nyut lagi kitab ba bible amen kalau teli henry pun riu yes ki jubab kina bible school ma kala bible school ta kata si sini wer biang one bible school step om tak kata ko banoi pijas ndri pun rio henry hanga ngong ndri punyu teli balai nda ka wena kita kitab ka de kitab jong pi ha ba pol wong pilong ka sti ha ba ki brio ki pej man la ka singi ba ki poli na pi ba ka wena ta jinglong ka de jinglong yama ba bodan um sima ko banoi pi ha ba ngong ka stam ba sha ha ba ngong ka ki brio brio blayam ngong ki brio ki ba yama ba tadi kata ko banoi pi nya ban yama iwe amen Kanigan kadai kata ka jing itanat bat ka jing bang jong ka ktien ka jong oblay bakat bangi dang yos ngau am katangi dang kwa ban sngap amen but hoy ngida kemen ban yo ban shemi gini gi jingkeli ban yo ban jubab mo ngim kwa shisha ban no gini gi shakri gi jong oblay ban yo ban lumlang kat ni kum ni te handai hoy namar ka pork pat kam shaingi ngin le ya ka ban duai no aha kaniga por Aingo you play kani ka por ka menta lang ba kata ka message ka ba pi pa yangi bat nga nget ngim ya kendu marmet markmat rei ling ba kani ka screen ka ba pi pi nget ba try udan to ka jaka ka ba pi pi shong udan to ka jaka ka ba pi pi don ba nga nget utrai un kta un pen kendu un pen kala ya ki jing ki jong pi ya kita ki jing shem ki jong pi shak ki kamba ki jong blay pini ibe ita ki ba kam ki ba phala ki ba try le ki jing jong pi ki ba pang ni ka por fila ban bu ki ti ki jong pi ha ki jaka ka ba pi shitam ba kum jo ngi bu try un pen khia fi ngi ne dwai lang ni ka por ngi ni lang ki ti try ni ka por ngi aingo e me ko pa namar try me de blay un pen khia over crowd ni kon ki jome ki don kam ya ke jingpen kia ang kreni kata ka kansa ka kpo kan letno kan ja kan damno le ka kansa ho rendang kan ja kan dam ada cancel ya kata ka jingpang haga gerteng u jisu kita ke jing shapting kita ki bor jing dom jing le baro ken ria ke jisu si ke jing tang baro kin letno but trying a dwai da ka bakar khumen kar khoni ki kon ki jome ngai men le ki kamba ban menta ki ni noi kai ban ke skol roble nga dwai ko kanrat ba ke jing sok kan wan Mexico konrat menya ya kan ke sekolah belai baraba memenya akan namdan ke accident kan namdan ke jing sneo kan namdan ke jing pra andre kan long ke jing baha try mehi me shim me handle me go try ngai ko konrat try menwan ra go try ke jing sok ke jing baha ta ke jing te ablai pangada duai ngada kerku memele ki kamba nam ki breu ki jong me try pen slek me ki breu ki jong me namar ke jing pen slek ke jong me ka pen jot ite ke lengkor ke jing dom baro Dua yang agar ku ipi, haga kerteng uji sebagai long yang long sem ke jengpi, ketrai ke kita ke jengpi, ke yo ke kot ke jengpi, ke koi ke kia na dong sedong, kan long de ke bor ke jeng uji su. Dua yang aingu agar teng ke jeng uji su. Amen, but amen, amen.